Balai ginang krem kim kentat yu baalden mat ye dapat job yu baalden wat hamabun di ong ule ayu baalden usuhe lang tengam chule ay ha constituency ki chong u ay ka development ka bawan ra ha constituency ki chong u haba ule ay balai pat ki ba ki shat ki men ki shngan ka men sim mas yu yu baalden hiduk ki suk ki men haba yu yu ki dangdon ka jinggerman pai hangne kin shai kin sutu kadal ya kacing terekam ba adan ha constituency ki chubu ka ba ki wai pat ki shusang tang ka ba kot by the way by pikedik teltel tang haswa ke election Kumru bagin jit yau tahu Emily kini bentip kai ka kamram jung tahu Emily kini bentip ka hak ka jungu kata ka di ka bagi pai ba kini ban tip ban snutu ngilek namar kata ka daw ban pensyai yagi pai ba ondau pai ba jung nong krem ulas snutu pleng kadi ka ni imak shisha kata ka rukom ban jit yagi tagi nong alam upat ba ular raikut haus nem ajar pra budget inga kum Emily ngalalong Emily snem ajar pra ajar katlai bat ngala syarem no men gani ajar kat pra tang new pun ribut namar gani ka dei ka jing peniai ka jong blei ublei ulas saindo ublei ure yo snow ya ka jing ot ka bas skor jing bun ki long yin ki long sem ki kmi ki pa ki kun samla ki long kmi ki long pa ki temen apa ki pek ya ka jing ma jong ka jet men riu Bat na dus na majar pra dus na majar kat pra ka ei ka bangalale kumbang ala kulari ki pat ba ngala penmang ying baduk ya ki pat ba jangan nong krem shis patli shisnam haga shiposnam shi hajar tli ki long ying haga shiposnam shi hajar tli ki long ying baduk kila yo lingba kata ka MLA scheme namar ka MLA scheme kam dei ka hok jonga kam dei ka umsep ka jonga kam dei ka taga jing tristom ka dei ka bha ka baga sarkar ka bha ya ka constituency shi hajar ying ai ki to ki ban maramat ki ban penkha kamra ki bam don pisa san hajar ying ki nong rap hagi shipau tli ki snem ki ying school ki ying shnong ying sengasi ki ter put ter tem ton rai ki riam ton rai ki sports club ki bat kum ta ter ki pat ba kyong im jio tiba ikum kini na do muswa o ka diga ta ka in babin so kani ka diga hok ka jong pi menta gitu ki bam don ying kila yo ying kila lat ka ta ka takli ban pendap bai wai menta kila yo ban ken show ita ini berit ibang asyukwa ban peni ya ka kam ka bau Emily ula ban le kani ka Emily scheme kam dei kanong kenti bat agani ka sansnem ka baladep ka sorkar kala kenti hodo 6000 lai spa lai pnyo lak kata ka Emily scheme lala on jin la bread ya kata ka 6000 lai spa lai pnyo lak habaro kini ki lai penriu teli ki constituency nganong epi om dei syuk mandon ki ying ki batap do plang bat ki batap da katin yang syarak ko ki pat ba balai hadu menta dang hak ban pinsna ying beduk da ki seng balang daga kinhun jogi rishimet teng daga balang balai habaga don galat kalinti ban aying baduk lingba kata ka MLA scheme hatongi ki pai bangi nut ban keli jingkeli